Ani ka step ngi suban wanra ai ka jingai ku play nagbanta jong philang baro kiba pet bat kibala ban yo i lingba jong ni ka YouTube channel jong ka jing seng samla KGP sinat step ngi kabangi tip ya ka kum ka good news TV bat ani ka step ngadon ban wanra kum ka benta bangin yo banya puson kadai nagari ka sithi ka baar upol sa kinongkorin ka lanang baar kat khot nagbakhat san ngan puli ka kumbala tho agni ka tin ka jong blay nabangilong ka jing ubi ukris ya ublay hakita ya kibalapan im bad hakita kibada jot no bad ka benta ka banga ngakwa bangin yo panyo puson lang agni ka step ka benta ka long ba ngilong ka jing ubi ukris ngilong ka jing ubi ukris pangangit baro kum kisamla lani wat kibalahe lasan baro ngi jusautanat ban pendon kam ya ki jing ubi ha ki jan kinep ki bangi ngi phong ha ki met ha ki benta jong ka khli adur ka bangi ita ngi bia kalau ka wei na ki benta jong ka jingem ka ba kum ki breu kum usamla lani ka samla pat ki bla he lasan kum ju ka bangi jus no tanat namar balai namar ka 1 aba 1 ka tu ka jingsma ubi na ki chan ka bangi ngi phong ka panlong ki wei pat ban sno tanat bakin yo ban ringman sim ban yo ban ringman sim ya kita ki jing ubi ki bawan lingba ki chan ki nep ki jongi teni step ko menta upol namar kata ukentu yang ha bajapi kum ki khun ki bi ki jong blai bangilong kata ka jing ubi jong uchi sukres ha ka jing yedai ka jongi bat ublai ha ka jing yedai ka jongi bat ki para mensim ki jongi ki para lok ki jongi ki para jor ki jongi ki bangi ngi ju ya let juiwan ki bangi ngi ju ya kendu ha ka jing em jongi ki ba mal ka singi ngilong kita ki jing ubi ki jong uchi sukres kaba ngidon kam ban ai bagata ka jing ubi ke jongi kan yo ban su sing shaki weipat ki bampat ju yo sneu ya ka jing ubi ke jong utrai ba blei u jongi uchi sukres badai mar kata daw ru upol ukentu utho ene ka sithi shakini ki kristan ki badon hapo kani ka balang hapo korin ban pen mawi ki bakum ki banget ngilong ka jing ubi jong uchi sukres akan mau haga jing im ga jonga ya ka wei na ka shakri ga jong ublai ka ba ka jing im ga jong ka kalalong kum ga jing ubi na ka benta jong try ba blai jongi uchi sukres bat kata ga dei ka Mother Teresa haga ba ka jing im ga jong ka kala penlut por nagbanta banyarap yaki brio ki bapang ki basitom banyarap yaki brio ki badon hapreng ki jing tenju banyarap kamtam yaki ki brio ki ba yo yaki tu jingpang nyang lingkot mangaken mau ka wei na ki practical work ki jonga habala pha yanga hangthi po nongpo badon ka tu ka jaka ri ka jaka ba ki bu yaki tu ki brio ba pang nyang lingkot kabadai jong ka Mother Teresa habang ilapoy hang tu kat ba kinong hikay ki jongi kilaong ingi bangi day ban let check ka jaka kala pensu jer ya jing mu ching perkhat ya ka jing im ka jong ngasimen namar ni tip ba unyang lengkut ulong ubasur kay hadu kata ubalada unyo ban bam ban rum haki benta ki bamong jeng gimet ki jongi ula ru ban bam le paro sirenjeng bat ngalapar khat nganle kumno haba nga hap ban le akaba kum kata ka jaka handai ni jadan sipomut ban ilabu ye ka jing duai ka bakarpang bat ka jing sous camp bat ka jing let ki bas camp nila let chakte ka jaka bat ka ei ka ba phalla ka manganga yo i haga tei ka jaka kalong bahaswa bangin rum hapo jong ka kiet jong kata ka jaka don uwei ubriu
ubom day ukasi badai na sikitay ki line idkhar main area stay ubat ikakti kumne uong yangi jay jisu lani abapen kanla syakaktin kasi ong yaro ya jisu but hadian mangila room sapo niya i bagidan Simon ba kibriyo kibadan kibatkut ya kisimpre ati jongki dan kibaki khosiu jongki kilatkut bat kumta ter Henry ke kabanga ngas ngautanat man berkat pat syapang jong hini kibriyo loong ba kiyo mat ya kata jing ubi jang uji sukres ha kabala da ki don haplian kabakum kata ka jing sitom kem khus lai kem don jing bon jing mut jing perkhat kiyo ka jing suk ya ka jing hun jagamen sim ka jong ki but kadao kolong namar deling ba jangni ka shakri ka jong ublay ka Mother Teresa kabala long kata ka jing ubi ndang kabanta jong Jesus Christ ya ki bakum kita ki briu kaba what happened ba ki don ha kaba kum kata ka jingpang ka basur khai Henry kidang kloy ban ong yaro yau jisu bat kala pen perkhat inga manga ngadang don ikikti manga ngadang don ikikchat teng ngamla teng ngadang wadaw teng ngadang yele persya yau try boble jongi Jesus Christ Henry ba pai pat sa ki bakum gini ki briu ngayo i bagi long kata ka jing ubi jong Jesus Christ kabaling ba ka jing im ka jong ki ling ba ka jing sitom ka baki don ka baki kit ka jing im ka jong ki Henry kem khuslai ba kem don ka jing bon ka jing mu jing perkhat ila ka jong im ka jong ki Henry ki hun ki sok ka man sim but om tang kata kamasyo si ki singi ban perkhat kalong ba don na ki khun ki kti kiba anda haba ki kime ki pa ki jongi haba ki la don aka jingno karta ka jinglong jing im ka jongki don na pleng jongki khun kiba kim kwa shu ban pej ban kmi ya kita ki kime ki pa ki jongki ki la don na pleng jong ka jinglong temen ki lek ban bu aga bakum kata ka jaka nakabanta ban yo light na kita ki jingkit khle kum ki khun nakabanta ban yo light na kita ki jingkit khle kum ki bahi ngasem ban lek bu yaki syakbakum gitu ki jaka bat don ru gitu ki pramansim ki jongi ki badon ya ki jingduna hakat khotmet ka jongki leni ki bangila ban akatin paren ki differently able person ki ba kedor ka chat ki bomla ban yo sneu bat kimla ban yo i Henry kani ka Mother Teresa ka lomlang yaki hakte ka jaka hangte po nong po man ngai i sisa bakalong ka jingker khu ka bakraw ya ka jing em ka ba ya ka jing em ki ba kum gitu ki pri mat ya kum gitu ki jing pang ki jing sitam ha ka jing em ka jong ki bat abang puli kini ka tin ka jong ublay makan mau ya kini ka syukri ka jong ublay but day kani ka Mother Teresa ka balong ka jing ubi ka jong Jesus Christ nagbanta jong ki way pat makin sngaw thu bau ni utrai bau blay jong Jesus Christ ulong uta ukun ujong ublay ubala ban hengi ya kita jing sup jing keman ubala ban pelait ingi na kita ki ai baro ki jing khuslai jong jing im ga jongi namar gata nga khot na ga banta jonga jongi kum ki para samla jongka KGP sinat samla sekni lembat ki wei paru ki samla ki badon ha ki wei pat ki sinat ki badon hapo jong ki assembly ga jongi nakhot ba tungin long kata ka jing ubi ka jong Jesus Christ nagabanta jong ki way pat ki para mansim ki jongi ki para samla ki jongi ki bom pa jutip syapang jong tribe of jong Jesus Christ ba lingba ka jing long jing im ka jongi lingba ka kam ka jongi lingba ka tin ka thlit ki bangi ngi kren kan long ka jing ubi nagabanta jong ki bakin la banjo mat ya Jesus Christ haga jing im jong ki ba mal ka singi ublen kar khu nyarap ingi lingba jong ni ka step ai ba manga bat mapi ngen long ka jing ubi ka jong Jesus Christ ba ki wai kin yo ban ring ban
ban ring man sim me kita ke jing ubi jong u Jesus Christ ha ka jing im ga jong ki ba man la sngi na ka banta ban yo ma de ga jing suk ba Jesus Christ ukular na ka banta ki bangai ki jong u ka ba u ong ha ka gospel jong yo anis kala nang ba khat saut khat ma ar nyo bu ong ya ka jing suk nga e no api ya ka jing suk ka jong nga ai pi om gumba ka per thai ka ai nga ai mga pi wat ki kuslai na ka do no jong pi lam ne wat shep ti blai un kur khu na ka banta ka buram jong